Ka isi jong ubat Titus Tarwel Khan ubri Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council rengkat ki kenhun ha ka UDA kalapan pau ye ka jing persya ye ka jing temu jong ka kabinet ban menjur ye ka jing jit ban long nong mi khamat da ki weipat ki jaj ban riu ki bomdai ki Khasi namar kam sngo tanat kum ka council ka bapet ye ka jing bit jing biang jong ka jaj ban riu riulum Khasi pen sngo uti unong yalam ka KHADC hadin jong ka jing yalang ka UDA Hagte ke jingilang jong ka UDA layata ya ke jengmut jong ka sarkar ban menjur ya ki bil ban ai jing menjur katkum ki jingmi khubor ha ki lat pathai khubor ha ki singi ki bladam pensngo ubat Titus Tarwel Khan haba pensngo ya ke tiga rai jong ka kabinet don kimat ki basngo ya hab ban pen urlong kum ka village council ban wan ra ki kam penroi henry kam menjur pat ban thung chairman da orang ba shnong na ka benta ka committee council ka ba shipho tli ki shnong namar kan wan ra ka jing klumar ya thu CEM kat kum ka jing thu jong CEM ka jingwan ra ya ka bill village council jong sarkar kamlong kat kum ka 6 schedule Shushu ka UDA ka persya ya ka sarkar halor ka jing penslem jong ka sarkar ban penlai ya ka pisak balak penmang na ka sarkar pedeng na ka special financial assistant ka bakot hadu ar phoklur tang nak benta ka wei ka council Ki bun ki pisa ki baga council ki ladai ban yo kum ka tight scheme bat ka on tight scheme na ka sarkar penban ka pensakut bat ka klem pelai ya kete ke pisa kumta na kaliang jong ka council bat ki MDC kaliang persya ken selej ban ya kendu yo menteri rang ba ka jela kon rat kong kal sangma ha ka sinekong jong ka teo banwan jing slem jong ki scheme ki ba ka sarkar India kala pelai chini mentara don kumba arbenai tenre ka sarkar ni ya ka pelai du anta dia kan niru ila try na parti na ka kenhun ke jungi mangini kendu ya chief minister mat pen mau biang halo ni namar kum balong menta ki dan adu lively scheme tiba la sanction na central government ka ba ni de ka hok ke jungi ka district council bangin yo mat pen tringkam membagi scheme ki boker bo ki shnong ki thau ki ha bo put sa jong ka council Kebalai nila ya keren ru kendiat kalau ke jingmi akot kubur ba ke kabinet kalau menjuri ya ke propose amendment ya ke 6 schedule but ngiso ban ai kublei ke sarkar ba kalau menjuri ki kat tu kat ni tali kimat ki bedai ba ke jing ai jingmut ada yang ke council ba kata kalong kum ka jing bom weng bom menjur jungi ya ka jingdon ya ka tuka on represented tribe ya ka baga sarkar kala menjur ba nembu ya tu ba ara bede ba seat number seat bat ka balai pat ka ba nakaliang ka jungi menta ka singi ba ya keren sani ba kalong ba ngim menjur pat ya ka jing rai ya sarkar bandan di village council ka jing ba menjur jungi ka ni nama kalong ba ngim syai Kaya kajing temu jong ka sarkar ba haba menjur ka village council namar kumbang iyang halo ka nongrem banadu basdam ba kanono ka amendment ka 6 schedule kadai ban long banang penklan syu ya ke traditional institution ki bangi don ka bamut ki dor basno kaya ta kadau kanu ka jingwan ra ya ka amendment ka ban penkeladur ya ki traditional institution jungi nakaliang ka jungi ngin menjur talilay kata but ya kan niru in sapen sngo ka delegation ka pengin sekendu UCM ba nak kalian ke jungi ko abanyo jing syai ngini la ka village council ka bagi temu ka dei ne em kat kum ka jing temu jong ka home ministry makin dan kita ki cluster council ka pamut ba ki ngan suan society ka pamut ba ka shifo teli isnong kindan ka council ha ka bau chairman unde orang basno pengin menjur kata namar ba Pumno mentala da shifo teli dorbasnong kin ha aku ke council but we chairman urang basnong dong we ke snong unlong chairman jong ta council ka ban ha jong ki shifo teli snong kan no ya ha bak ngek pat ba kin menjur kan ni pat ha ka ju poru kan sora no ke jing kulmar ya ka rukom sensar kadar ke badan ha ka ri ke jongi ke balong kat kum politik terus tu jumut tang baya ke village council ni ka menjur kata kalau kalian yang lalu pasrang dah sarkar ke pensai itu sebenarnya em ila ong baya ka village council ngim tre
Nama kani ka warna konflik hapreng jong ki dorbashnong existing dorbashnong bakini ki village council. Ay ka UC kala panwandra ka problem. Tinrei nakaliang ngejungi pat ngila menta kalayat ka sistem. Hakaba dalam ba kani ka PFFS account kabadon separately kamu na Delhi lu menta na ministry kila ban monitor. Kawai ka scheme ka don kumba ako. Tanjung Tang ngejungi. Aku go. Lightly kalau long drip out.